Kabenta jong ka Surokbah National Highway 6 High East but West Jaintia Hills la banong bakadi kabajot tam. Kani ka surok ka peniso ka jala Meghalaya ka jala Assam at kiwi pat ki jala kadi ka babun kam tam namada ki hajarli ki kali ki mare klam sangi man kasngi pandit ket bat banhap ki jingket jongki. Ka jingrus pa kati ka thanya ka jingdon ki marpo khanda ka jingbun ki karkhana kam tam ki karkhana sando bilan kala penthanam me ka ket ka pa bat ka khai ka pateng. Kani kala yalam ka jingmi shubun ki basa ni ki hotel ha ka than man penbiang ka bam ka sa ye ki balet ye ki bawan. Rik basngo to met kalong baka surok kalong basniu haduk kata kata naga Jingsniew jung ka surok kala penongi ki kali ban kenduk mau siang bat bun sian kidan ki kali bala kala ki bakhalam nang rengkat baka jingket ka jingba bat kala penslam ru ya kalet kawan hakini ki jok ya bekam. Nathan kli riat rum snong tertia shado kyang rata chera ka jingjot kani ka Surokbah kala long palat liam bat ka jingnya kali kam long shu ka basngo tanat. Ki kalirat le tang shu bakla ya kilario trum tlam shakrum. Ketika than kanthop ya ka kliriat bat sai pung su tanga constituency bakajing up commitlanti lanu ka surok kan bha kan urlong ka jwa be kani ka di na ki priyo ki badan ha ka sarkar. इधर से ठीक है और मत वो ada minyak tu